kasur upat ba. Kajengkli gebang lebu hakmat upat ba haka Facebook page jongi Batesi TV News and Entertainment hendak ke step kolong. Hatu pihak nem ba uwe ni arngut kin jengit nak mentaban penbor ya ke sorkar ban menjurno ya ke Village Administrative Bill. Bat ki jubab ni ki komen ki bang liyok pedang tat hadu lai beji hena jan met kilong. Baladon bok harkam ni. Haka risin syarpat ba baro ngidon ya ka hok ban persya ni ban kersan ya ke nung jinglek tam ni jinglek duna jongi bor sorkar. Kumbadon ka jingong baka jingklan kamsong haka jingbun pat. Henry ke mensim basenrang ke bemrit ban thomi ke jinge. Kumta wala ki dontang arngut hi sengau dai ban aga jing kersan ya ke jing protes jong kini ki arngut ki risulur ki bala raikut ban len ladi nak benta ka dawba jong ka ban riu bat ban dawa ban penimpat ya ka hok jong ki riti ke dustur sensyar ubarim moja. Habaka sorkar kam sengap ya ke jing dawa ka risin syarpat ba ngidon ya ka hok ban persya. Ka Village Administration Bill ka dai tang maka ka an ka banyada ka hok jongi ki trai muluk. Kirk Ethan kani kadi ka yap ka im jong sensyar ki lai pos im lai podoloi kala adai ka rukom basensyar da kirang ba snong da kitemen snong haman lagi snong kala adai ka traditional system hakari jongi bat lada pendu no ya kani longkom ba change ka system upat khasi khara ya kani deben shim benta da ki pat nong snong baro ki badan hapo ka jing sensyar rang ba snong khra ku par CL nong lat ha ka jing sngo jonga amtang iwe ni arngut henry mangihi baro ngi deban le nak benta ka ri ba ka jaban riu Kanja ayu yangi ladang himlong terasyu halakari. Alphonse Shangpliang. Lada kajat benriu kami isyakmat banyak hi bat penbor ya sorkar ban penlong an kumya ka Village Administration Bill. Amban si ba uwe ni arngut na gitu ki bait bat don jingkit kli ya kari bat jaban riu ken IT ladi ban dawa ya ki hok. Henry ngimdai benduk jengkerman namar ba ka history ka sakhi batang uwe ubriu ula ban job ya ka Perthai. Franklin Simyong. Kani kararang ba ki arngut kalong kadak jing iri ka banela bat kadairu ke jingksa jong jai benriu nak menta ka hok ban im ke jai benriu bat ki longdin mandin ngakershan purai gini ki klawat Lur Swan arngut ki bayang scam kalabiang ban ya ka badon arpo hajar ngut ki basenjor juban lang harbik hiu kanuksa jong utirot sing bat wok yanong ba ka shon shap hakadur khmat jongki ngapriang yaki kum kinong elam badap senrang bat ngayahap ya ka jingele jongki nak menta ban pensa ya ka dorbar tanrai ki rang ba jongi Danisha Marbanyang Hoot sengau ya ban yang ru ku mutirot sing. Ya kala jong ngidai hok ban yo, padia ka jong kiwei ngimdai satia ban tro. Ban shan lang ding do. Kajai pendiu jongi kalong ka basenjor. Habadon kum kini girang ba abaslur bat bakloi benlong ulang kenya nak benta ka lawe ujak pendiu khasi jantia. Ka aimen si mengi bat ka penyateli susu ya kajai pendiu jongi. Kumbala prat lenti ki klawat menswa, kum ta phiru pilong ki klawat jongi menta. Marching suchang mukham. Ngakermen kan urlong ka jingtemu jiki arngut ki klawat ka jaban riu henry dalong kampat yo lesi en mi bun ki nga nehi maya tingkan em ngam menjur ya kani kade ke bil nak kamta ka jaban riu jungi baro kirang ba snong ki de banya donlang ki de ru banya pertasnong banya mi saulani sangut nak wi snong lem kumta ka sorkar kanum peskor im ka kerteng sa kanam bat yaine hadu banda job kra sawian kade ban pen klanyi ki dorbar snong urang ba snong kani ke principle jong ka democracy MJ Lingdo kaling korban kit na kabentakari kamsong tang hauwe bar arngut henry habaro kita ki bakam bangi e jaka kasyong pat uwe ubakren bar ketien le bat kakam kiriu e ri ki bun ba halaki jong ki rukom perkhat bat smuthu bat halaki rukom tre dekitu kilong kinong e shimenta kani kabenta ka bangi jer kasur pat ba ki bangi kwa ban juba be jingkli ban ajengmut ban yathir yatai na kabenta ka jingmun toilang Sengobha let ka Facebook page Batesi TV News and Entertainment bat yaki comment balingkot jongpi an sapan mi hakan